Ka jingtuid ki nongjngohkai pyrthei bad ki riewieid mariang sha ka kshaid kaba dang shu paw pyrthei shen kaba la tip kum ka kshaid Pdem kaba don na ka shnong Khlieh Assem jong ka Raid Lynshing Hima Khyrim ka la pynlong ïa ki bor shnong ban mih shakhmat ban kyntu ïa ki nongwan jngohkai ban ai ka jingïatreilang. Ka shnong Khlieh Assem kaba hap ha Mawkynrew C&RD Block ka don ha ka lynti na Ladsyntung sha Nohron. Ki bor shnong lyngba u Bah S Nongrum, Sordar kane ka shnong, ki la pyntip ba kim pat plie pura ïa kane ka jaka jngohkai, hynrei ki riewieid mariang na kylleng ki jylla ki la wan jngoh ïa kane ka jaka kaba itynnad. Ka kshaid ka kynthup ïa bun tylli ki kyrdan bad ka don ha ka jingjrong kumba 20 haduh 25 mitar eiei. Ki bor shnong ki la ong ba ki dang don ha ka lynti ban pynbha ïa ki lynti ban leit sha kane ka kshaid kaba jngai tang kumba 15 haduh 20 minit da kaba ïakjat na kane ka shnong nalor ki jaka leit bar bad ki jaka ïeng kali. U Sordar u la ong ba kum ka shnong ka buh jingkyrpad ïa ki nongwan jngohkai ban burom ïa ki kyndon ba la buh da ka shnong, kata ban rung ha ka por 9 baje mynstep bad mih noh ha ka por 5 baje janmiet, nalor ka jingsumar khuid ban ym bret pathar ïa ki plastik, ka jingkiar ban dih ïa ki jingdih pynbuaid, ka jingkren khlem akor bad ban ym wan ha ka sngi U Blei. Ka bor shnong ka la kyntu ruh ïa ki nongmihkhmat bad ki bor sorkar ban ai jingkyrshan lem ïa ki ban pynbiang pynbit ïa kane ka jaka jngohkai lyngba ki surok bad kiwei pat ki jingdonkam, namar ki don ka jingangnud ban kyntiew ïa ka na ka bynta ka jingkiew ka liang ka ïoh ka kot ha ka shnong bad ha ka thaiñ hi baroh kawei. Ngi liang ka shnong ha jingshisha ngi dang pynkhreh ïa ka ban pynbit pynbiang ryngkat ki bor sorkar ïa ka ban pynbit pynbiang ïa kane ka jaka haduh ka jaka jngohkai. Hynrei na liang jong ki riewieid mariang ngi lah ban ong ki la jabun palat ban wan katba kata ki lynti ki syngkien khlem pat biang. Te nga kyrpad ïa phi ki nongwan jngohkai kiba la dep ban wan, lehse kiban dang wan ruh, ba phin ym sngew ei namar ki jingduna kiba bun haba phi wan ha kane ka jaka. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ym sngew ei, sa shisien pat kum ka jingkyrpad ba ha ki lynti kiba phi ïaid ne shibun ki jingduna naduh ki ngam da lah ban ïoh kyrteng namar ngim pat shna ne ngim pat thaw, ngi dang pynkhreh ïa kane ka jaka. Ka long kumne ba ha ngi ha ki nongkyndong kumne kumba ka long mynta mut ngim shym la plie kane ka jaka lane ngim shym la khang, hynrei na ka liang ki nongwan jngoh pyrthei, ki riewieid mariang lah ba ngin ong ba ki wan hi kane ka jaka. Te dei namar kata ngi kwah ban mih shakhmat ïa ka ban pyntip paidbah ïa ki kyndon aiñ jong ka shnong khnang ba ki nongjngohkai pyrthei kiba wan ha kane ka jaka kin tip ki ïa ka ban leh ïa kaba donkam. Te halor kane ka rim te ki rai jong ka shnong ne ki signboard. Te sngewbha ma phi ki nongwan jngohkai ha kane ka shnong ba phin peit bha ïa ki signboard khnang ba phin lait na kino kino ki jingeh ha ka lynti kaba phin ïaid phin poi beit da kaba suk ha ka jaka kaba phi dei ban leit bad kumjuh ha ka por ba phin wan phai namar ki signboard ki la don naduh kine ki lad kaba phin kiew sha shnong jong ngi bad kumjuh ha ki jaka parking kaba ka shnong ka la pynkhreh. Bad ngi kyrpad hi ruh kum ka shnong baroh kawei ba kino kino ki wan jngohkai ha kane ka shnong jong ngi ba phin kohnguh lane ba phin buh ryntih ïa ki kali ha ka jaka kaba ka shnong ka la pynkhreh. Bad ngi kyrpad ruh kum ka jingmana ïa phi ki nongwan jngohkai ba phin ym dih kino kino ki jingdih ba pynbuaid sha kane ka jaka. Bad phin ym bret pathar hi ruh ïa ki plastik, ki bilor ne kino kino ki jingpynjaboh ïa ka mariang ba phin buh ha ka jaka kaba la pynkhreh. Bad ngi kyrpad hi ruh ïa phi ba ha ka jaka kaba ngi la pynkhreh ïa kino kino ki jingbuh lane ki jingpdiang ngi lah ban ong ba phin buh ryntih ha katu ka jaka ha ka lynti kaba phi ïaid phi ïeng. Bad ngi kyrpad ïa phi ruh haba phin wan khamtam ha kine ki aïom lyiur ne phin ïaid bha ha ki lynti ki syngkien namar kumba ka long mynta. Ma phi ki nongwan phi dei shisha ki nongïeid mariang namar ki jingthaw bad ki jingshna kim pat don ha kane ka jaka. Ka dei beit tang ki jingpynlong ka mariang. Te mut phin ïaid bha ha ki lynti ki syngkien namar ki dang don hapdeng ki jingkohruh kohram. Por kumba ka long mynta mut ba 9 baje haduh 5 baje. Te ïa ki signboard ruh ha kato ka por ngi la buh. Te mut ha kato ka por 9 baje haduh 5 baje mut phin dei ban rung bad 5 baje phi dei ban phai noh. Kata ka por. Ki sngi pat. O ki sngi pat te ka long kaba kumba long mynta naduh ka sngi nyngkong haduh ka sngi Saitjaiñ ngi plie beit baroh shi. Long ngi pdiang sngewbha beit baroh ki hynriew tylli ki sngi. Tang ha ka sngi U Blei te ngin ym shah ba phin wan sha kane ka jaka jngohkai. Ngi na ka liang ka shnong te ngi la ïaleh bad bud bad bor mo ban pynbit pynbiang ïa ki nongwan jngohkai. Te ngi la shna ïa ki toilet te bad ki parking kali kumta ter ter kiwei kiwei na ki lynti syngkien noh seh kiwa kham khohruh khohram palat te mut ngi la pynshna. Katba lah ne kiei kiei kiba donkam hakhmat eh. Te na mynta ki nongjngohkai ngi kyrpad ïa phi ba phin noh kum ki generation khnang ba ngi lah shuh ban pynbit pynbiang ïa phi ki nongwan jngohkai lem bad ka shnong hi baroh kawei. Ngi kyrpad ïa phi ba phin ïa noh donation kumba 10 tyngka shaneng katba phi lah. Te ba phi khnang ba ngi ka shnong ngin lah shuh ïa ban pynbit pynbiang ïa kane ka kam. Namar la ki jong ki jong i jaka ha kato. ka don haduh saw san tylli ki jaka jngohkai, kato ka jaka. Te ka don kine ki pher kawei hadien kawei pat. Hynrei lada la ki ïohi, hynrei nangta ka pynktik ka na kiwei pat ba kin ïohi lem. Te kata ka jingwan jong ki ka long kawei kaba nyngkong, ka long kaba long ban ai mynsiem ïa ngi kum ka shnong ba kan long namar ngi tip ba kane ka kam jngohkai pyrthei kawei ka lad kaba ai kam ai jam ïa ki nongshong shnong. Te ka long ka jingkyrkhu shibun ïa kaba U Blei u la buh kyrpang ïa ngi ha kane ka jaka. Ka long ka ri kaba kyrpang U Blei namar ba U Blei u ïeit ïa ngi. Ngi don kata ka mynsiem ka jingkmen haba ka don kane ka jaka. Kane ka kshaid ka don ar tylli ki kyrdan. Te tang ynda la poi hate hapoh shuwa ban hap ha kata ka thwei. Te ka don sa kawei man ka long lai tang ba ka hap nangtai tok ka hap hangne. Te ka don kata ka la ka jong ka style te ka don ha kato ka kshaid. Nangtai ka don ka lyngkot, kham lyngkot. Na la hap to Long Madan. Long Madan hap sa hangne. Nangne pat don saw ka maw pat kaba itynnad ka jaka shong kai, ka jaka ïeng kai nangta pat. Ka hap ha ka um, ha kane ka thwei pat. Te ka thwei pat ka long itynnad ka long ba kam dei na thwei than kata kata. Uba nang ban jingim hap ban jingim namar ka long madan shipor. Kane ka jaka. Trai na kawei ka kyrdan nangtei la kumno kumno. 7 meter sa don to kham jrong. Te hapoh trai la klai la don beit la kumno kumno ro. La to haduh na hap hapoh trai la 20 meter trai. Buh ba ïa ka thong na ka bynta ban pynbha pynmiat ha ka jingïadei bad ka lynti ka syngkien namar ngi ïohi haduh mynta ka dang long kharuh kharam. Te ka thong ka jong ngi ka long ban pynbha ïa ka lynti ban poi sha kane ka jaka. Te na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi kyrpad na ka liang ki nongmihkhmat, na ka liang jong ka sorkar ba kan sngewbha ïa ka ban peit lem ban pynbha namar ba ngi ïohi ba mynta kane ka surok ka la sniew palat kein na ka liang ki nongwan jngohkai sha kine ki jaka ki jong ngi ruh ki shem shitom namar ba ka surok ka la sniew.